Kena kamit. Nya ingo yu belai ubala peli biang hangi kena kalat. Banginla ya kabandon ha kena kayeng kabakentang ka jao kum gikon kibala sius pa ka jao. Bangiyawan hang ne nakaway katayaw siya kaway pat. Ban penkerpang ya kena kakenta jong kena kamit sngi Thursday man la katayaw. Bangiyo ya kabanwan ha kena ka Bible study. Kabangiyo ya kaban ya puson ban ya penlek jingmot ban ya selok ban sengap ban syakskor ke ketien ke jong belai ke kabau belai udon ban keren na kabenta jongi iwei piwei kum bangi layar wai menta ka perthei kan ing bat ki paila henrei ka ketien u belai jonga kan ne Kenmau ki ai barok gi bangidon hagane ka perthei ki ai barok gi bapio I hagane ka perthei kaspa ka pau gi jingdon gi jingem ki ai gi banginyau kor gane ka perthei hakawe kasngi u belayun sa thangno dagading kin ing ladon ka siar ladon gi paila ladon ka spa ladon ka yeng ka building gi kali ki baremdor pidon ya ka lom kawa pidon gi ai baro entang ya ka dagading padai namar kata kadau ka tien ka jong belai kalong ka bakor dor aga jing em ka jongi bangin yo ya ka ban ri kendong kop ya ka haga do not pada ka mensem ka jongi te tau belai on ya rap ya pi ki bayawan siya ka Bible study bapen nang sngaw thu kamba ya ka jing kordor ka ktien ka jong belai ha ka jing em ka jong pi te tong ini ya bet no siya prang kanang bangin nam slam kani kata yaw ngilaya keren ya ka main point 3 kiso jong ka jing paiden kabaning kong ngilaya keren ka jing dekut no ka jing ya day bajan bat ubelai nang ta kabaar ngilay keren ka jing sngaw terlibat sngaw sudah hagamen sem kabalay ngilay keren ki jing jing janjar namar ka jing sneng sempat ublay nang ta kabasaw ka jing do no ya ka jing long sakhi na kabentau Jesus Christ kita gidegi so balada ubriu upai de nuhap ban mat ban kej ban penmi ya kita giso haga jing em kajau bat ngin ya keren sa iwe basan balang so jong ka jing paiden tongin tho ang to kabasan ka jing do no ya ka bene tade so basan ka jing do no ya ka bene Ginong paiden gihap ban bam, gihap ban kek bat ban bam yau neu so. Badu tau so ulang ka jingdo no ya ka beneng. Omdon unong paiden ubabit ban yo ya ka hima ki beneng. Tangin ya pule na ka sam nriu pau kendai. Ka dikot ka ba ar pau pra. Nriu pau kendai ka dikot ka ba ar pau pra. Hagene ke jing ruai sam ngipule ya gini ki kenten ki bang kumne to ai ban pendam no yaki na ka kitab ka jing em bat ban om tho yaki lambat ki bahak ngap nang tangin compare ya ka ei ka bala tho aga jing pen pau lai ka basan compare ya nujor jing pen pau lai kabasan kenang bangin nang kham syai su ba peleng kinong paiden kin nem yo ya kahima ki beneng lai basan jing pen pau uta uba job ya uta on pen kup kumta hagi jankup balik bat ngan om pendam no dalilai ya ka kerteng jo na kata ke kitab ke jing em uta uba job ong gaktien ke jong belai ya uta on pen kup kumta hagi jankup balik bat ngan om pendam no dalilai ya ka kerteng jo na ka kitab ke jing em uba job
ubam paiden ubay ne scam hapdeng gijing telat ki babon hapdeng gijing ki babon hapdeng gijing le ki babon bon sin ngaju ong yapi ba compare pis ngau yalade ba pilong ki batelot tang ba phim dei ban ngau tengen pat hang ta henrei ka ba ublei kwa yangi kalong bangi dei ban yai ne ngim dei ban paiden namar lada klan 6% ro lada ubriu pat yaine upaiden no ublei unam yo te yakahima ki beneng dei tang uta ubajop bat ya kajing job labishar mdei na kajing klan mdei na kajing telat mdei na ka ai ya kajing job hakmat jong belai labishar na kajing yaine scam ka jonga ba ka jong pi kita ge ba yaine scam gilong ginong job badi kita ge balong kinong job ublei ukular bad uang ngan pendam no dalai ya ka kerteng jongki na ka kitab ka jing em kamot kin yo ya ka jing em babam jukot henrei habangi ya compare pat hangto kasam henrei upo khandai dekot ba arpo pra to ai ba on pendam no yaki na ka kitab ka jing em hangne ka keren yakin nong paiden kibalan det no yo belai kiba I no yo belai kiba pai sheki wei pat kiblai kiba thala jong gane ka perthai en pendam no yaki naka kitab ka jing em bat ban tho yaki lambat kiba hak pi tenamar kata ka daw ngi ngau tho shai kedar ba wei uso ba kine kiba paiden ki hap ban khet ubak thang balong ka jing babe balong ka jing pat do not ka jing bomla syok ban batai ya kata ka jing sengau haba ubreu unduk no ya ka jing em ka bapam cukot menta pila syakri yo belai lakat no snam pila ya bat ubelai pila le ya ka mon jong belai pila ya le shitam ban em ka jing em kristan basisha henrei kumno pi paiden no belai barok kito gilong le no do ya ka hima ki beneng tedei namar kata kadau ka jing kentu bat ka jing khot ka sawa bat yai sawa banong tongin yang scam bat ngin nam paiden da lei ro em ti kita gilong gi santeli ki so jong ka jing paiden taman tangin ya poino sya ka jing penkot ya ka de ka subject syapang ka jing paiden ngin tho kumne jing penkot jing penkot ngila ya keran shibon ki ai ngin poi sya ka jing penkot ka jing it ublei kalong ka ba jeliu hado kata-kata ka jing it ublei kalong ka ba jeliu hado kata kajing itu belai kalong gaba jeliu hado kata-kata tangin ya I syua hangta habangi keren ya kajing penkot hagaba ya dei bat kene ka subject syapang kajing paiden kapenken mau yangi baka jing it ka jong belai kamdei kom ka jing it jong ki para breu lane kamdei kom ka jing it jong gane ka perthai henrei ka jing it ka jong belai ka pher na kini ki ai baro ka long ka jing it ka ba jeleu hado kata-kata inong tho ya ka to ka jing ruai jing it kat kiduriau jing is nei balashlei singap jing it kat kiduriau ka jing it ka ba jeleu hado kata-kata kumbangi ya pule naka gospel Yohanes like han reu ngi ala lendet for God so loved the world naba ublei ula it kata ya ka perthai Om judan gibriu giban ong ne usamla undong ya ka samla
ngala ngait ya pi kata mo I so love you mdan baong kumta henry ki ong I love you henry ka Bible ka ong for God so love the world ka jingit ka jong belai ka krau ka jeliu ado kata-kata upol upen kan mau kandiat shiboni tang ba ngin ya pe kandiat nagarom lendong basan dekat basan upol hangne Ukraine shibon kandiat ngan pen kan mau bat kata ka jingkermen kam jo penran bu kho ken ini kentien bang komne nabaya ka jing it ublay lathe yar no buk hagido no jangi dau men sembako yo bala ai no angi ya ka jing it ublay lathe yar dei ba the khap nap dei ba the antat the yar no buk kapamut ublay ulathe pahu pai ka jing it jo kalong kabak kerhai ulathe hagado not ka jonga bat ka jongpi uta ude ublay uba manga bat mapi ngi syakri ulong ublay uba ka jing it jo kalong kabat jeleu hado kata-kata ti naka kitab Jeremiah len mut ban ong jingruai ngausen jong Jeremiah lenong balai dekat ba arfuar haka jingruai ngausen lenong balai dekat ba arfuar u Jeremiah utho agini kikentin kalong naki jing isen utrai ba om syam labam do yangi nabaki jing isen jo kem do kata ka jing it ka jong belai kabat yangi am syam labam do yangi kari kendong khop yangi ngilong kum ne ka mangilong dei namar ka jing it ka jong belai tingis ngau tho bahaya kata bat ngitip ya kata bakalong ka bajeleu kalong ka bayar kalong ka bakrau kalong ka mdan telit balak ban batai mdan kulam mdan kopi mdan cakaban tho ya kata ka jing it ka bakrau ka jong belai ka perthei kambiang setia ki kot kim ngiam setia ki kot sada kim dap setia ki duna palat ban tho ban batai ya kata ka jing it ka jong belai next line ngin tho kumne wat ladang ilalendet yo wat ladang nilalendet yao koma wat ladang nilalendet yao Henry ka jing it jote kayai ne bat mi Henry ka jing it jong ute kayai ne bat mi kata kalong ka jing shisha hatodan na preng jompi kibanot banong ngam julendet yu belai ngayai ne bah bat ublay ngam ju klet ublay ngate ngadon bet bat ublay ngaim bat ublay ngam julendet yu belai nganget ba mdon na pedeng jongi Henry habangi yet yala dengi syam ba khlem kot ngilendet yu belai man lagapor man lagasngi ngiklet yu belai ngilendet yu belai ngilek bom ngilek bom salia ngilek bom sutnyo Henry wat lakataro ka jing it ka jong belai kayai ne bat ni ka baar Timothy lendong baar ka dikhat ka bakat lai ngisyam ya kata ka jing shisha ka Bible ka ong ladang ngi kibam ne uyai sa mau ubayai ne naba umla ban len yalade lada mangi ngilong ki bom ne lane ki bom yai ne
Shibet ngila it yo belay, shibet pat ngila jengahai no belay, shibet ngila lendet yo belay, shibet ngila wan pai yo belay, komta shi komta. Ngem yai ne hakata ka jing it ke jong belay. Shibet ngila bang ya ka perthai, ngila kelet no yo belay. Ngila ya telon bat ka ne ka perthai, nda shibet ngila duai nges ngoto bag ngong abelay. Maaf yang kadai ke jing yai ne jong ke jing it ke jong belai bangi dang long kum ne ko bangi long menta wal lada bon sen ngilen det yo henrei ke jing it ke jo kam julen det yang abat ya pi nang ta next line tho sakum ne u khot yangi ban wan pai pat u khot yangi ban wan pai pat ukhot yangi banwan pai pat bat ukular ro ban penkhia yangi bat ukular ro ban penkhia ukular ro ban penkhia yangi full stop uta udai ubelai ubangi syakri ngilong menne baga jing e jong belai kalong ka bacheleo ngilong balara ngilan dat yo belai katno sen nrei ka jing e jong belai kalong ka bayai ne ubriu lada upoi shadu jok omdei setia ubelai ubrat lana upha yo shadu jok henrei ka de ka jing jit hi ka jong ubriu da ka ba ulan dat ya ka jing e ka jong belai wat lada ubelai lan dat ya on rei ubriu ndala ka mons ngo bha ujit hi ban jengai na ubelai badulai shadu jok wala kataru kat bakadang don kalat ublei ukhot yangi banwan pai pat show bad ukular ro balarangi wan pai show ukular ban penkhia yangi tongin ya pule na Jeremiah lai lenong kot bar puar pi kene kapor ka bau Jeremiah u ya thulupa kene kapor ka baki khon Israel kila paiden ngila ya keren na kapor sa kapor yu Jeremiah ngangit ba mdon kam banda ya keren benia syo ya o ngasupen ken mau bakan ne kadai kapor haga bagi kon Israel kila paiden no belai pipule bat hitep bahaya kata hadu kapor gajing sensyar gajong sim sedekaya bagi sawan ki Babylon bat kisah ring merau sendan sya Babylon penjot penpra ya ka Jerusalem ya ki kernop ya ka temple bat kumta terter hadu bagi long merau sendan shwa jong kata kadon ka jing paiden ka basyarkai haga bagi kon Israel kila ino yo belai baim bad gila pai shi ki belai thala kila haga jing sarong kila haga jing sngau start kila haga jing sngau la jong henrei ublei leng ba Jeremiah khot bad yai khot ya ki kon Israel ki bala paiden bagian wan pai no syo ublei ukular ban penkhia ya ki tangin ya pule lai arpuar to wan pai pi ki kon ba paiden dengan penkhia ya ka jing paiden jong pi kidon kat to kat ne ki bala ong hakmi ngilawan syame naba melong utrai ublei jongi ka jing khot ka jong belai bat ka jing khot ha ka ju ka poro bat ka jing kular u khot banwan pai pat bat u kular ro baladangi wan pai syo on pen khia yangi ka jing kali ka bami mentang kalong on pen khia yangi naka un pen khia yangi nagi jinglong broken naga jing jot jongga jing naga jing pat naga jing pra jongga jing naga jinglong gabala jengai na ublai naga jing mong jongga donot naga jing khuslai naga jing lenga gamen sim naga jing bom sok gamen sim bangila lendat ya ublai ukular ban pen khia ya kita ki jinglong baro bat iki jo hi ki kentin ki bangi yok sngau ka jingkhat ka jong belai lengba ka kitab ka jong Hosea
Tangin ya pelit ya kitab Hosea. Lenong bakat sau ke dekat ke basau. Habangi ya keren ya ke kitab ke jauh Hosea. Tangin ya pulih syua ke Bible ke angkum ne kat sau ke basau. Ngan penkia ya ke jingkeladin jongki. Ngan yaki. Ngilai ya keren naduk meneh ya kajing jeleu jong kajing ubelai. Ngan penkia ya kajing keladin jongki. Ngan yaki. Namar kajing bitar jonga kalapai no. Utau de ubelai. Ubakot bagian pai biang. Bat ubak kularo ban penkia. Bat hang ne haga nega dekot ngisyam ba ublay uong ro ngan yaki. Balay uong ngan because they do not deserve. Kim syam ladon hok ban dang yo ya kata kajing ke jong blay. Kim don hok show ba ublay undang yaki namar kila le baman kila le lendet kila jengai no ublay kila kentaj yo ublay kim don hok show banda ublay undang yaki handrai ublay ngan yaki habangi pule gina ka kitab Hosea lelai marsen pelit kitab Hosea bat marsen mi kata ka kentin kitab Hosea kapen kan mau yangi ya ka wei ka breu ka balapai den no nalau tengah jongka kapen kan mau yangi ya kata ka love story haga Bible ka love story ka ba usyenrang lane ulok ulamong ulapaj ulapra ka dono haga ba ublay ulaong yo Hosea ban syem ya ka Gomer bagan long ka tengah jo kabriu ka baklem kabriu ka nuti bakan jaklia henrayu Hosea ula syem ya ka bagan longkum laga jong ka tengah ulari ula sumar bak layok kon naga Gomer henray hadin jong kita ki ai baro ka Gomer kala pet no na lagi kala ino ye ki kon bat kala ino ya lau tengah bat kala poi biang bakala paiden biang syakata ka jingem ka barem ngitip bahang kata ka story kala paiden biang syajo manda kala poi ha kata ka jinglong ka bakum kata dei hang ta ba ublay ula keren yo Hosea ban ong kilet lejuat ya laga jong ka tengah compare ka kumno kalong hangno ka don ya ka kum laga jong ka tengah anda haba Hosea ulet ulap ya kan dikabriu kala don hakakti jongno re jongno kaba umlanga syuk ban kam trai wat laga jong wat ladaga dei ka tengah ka jo uhab ban siu daga dor baun yo apat ya laga jong ka tengah syalade bat hangta ublay ula keren yo Hosea ban ong kane ken Hosea kade ka judge ben reu Israel ngala ya ka judge ben reu Israel kumbama mela ya ka Gomer ngala ri ngala sumar ngala ker ngala da ngala penhe ngala pensan ngala yalam ya ka judge ben reu Israel kumbama mela ri mela sumar ka Gomer henrei ka judge ben reu kala pai den no nanga bar kala pai siki blai thala kadai ka jinglong jongi dei ne kane ka jinglong jong nga bat jong piro agini kisngi ladangi paiden no ublay kade ka jinglong ka jongi katne ublay yangi katne ublay ule bhana ga benta jongi katne ublay karku yangi ngilan det yo ngem sut nyau ya kata ka jing jo bat ublay namarulong badap daga jing ublay namar baga jing jo kalong ga bakraw ngong biang sa sisen syam lai no bangin jat no angto ukhot syaga jingkela ka bamot ukhot bangin wan pai biang show wat namdu jingkerman kata kalong ga kubor ga babah ladadon mano bahaga jingyat lenti jongga jingem lakum hap no aga pop lakum paiden no blay lakum jengai no blay ka kubor babah kalong ublay ukhot bangin wan pai badu airo yaki jingkular ngan pen khia uang banalor ka jing pen khia
wang rongan yaki kim don hok naki ladei ban mat ya gajing bitar nakajing le bat gajing long chongki ladei ban mat ya gajing bitar ka basher khai ka chonga rei ngan yaki kado ngin tha sakum ne. Next line gajing khot yang ni kalau gajing khot yang ni kalong kane ken gajing khot yang ni bangin pla ya lagi pop bangin pla ya lagi pop koma ngin kela kabamot ngin kela kabamot bat ngin wan paipat bat ngin wan paipat show full stop kata gede ke jingkhat ke chong belai yang ni habangi keren ya gede ke subject chong ke jing paiden kamkut tang bangi syu ya keren ya ka hanrei kumno rakumno kumbang alaong naduk mensyua ka jing paiden kamdei setia tang kato ka bangi yoi ba ubriu bajulek jing seng lek show ka jing paiden kamdei setia tang kato ka bangi ba ubriu uba yo belai menta ula diikiat lane ula kerensi kerensang lane ula jengai no belai kamdei tang kato hanrei ka jing paiden ro kadon hapadeng kita giba let jing seng testa kadon hapadeng kita giba yeng wat na jerong pulpit ban keren ya ka ktien jong belai kilong normal kiem ka jing em ka balong normal henrei hala ka do not kala don ka jing paiden kamen sim kam rahem syuk ban syakri belai namar ka jing paiden kam sedang setia dah ka ba ubri ujengai umlet jing seng syuk henrei ka jing paiden ka sedang nalaka do not ba ka sedang ban do no ya kata ka jing terang ban syakri ublai ka jing bang ban duai ka jing bang ban pule bible ka jing shirham ban syakri ublai kata ka donot ka barham ka jing ya dei ka bajan bat ublai ubre udo ya kita bat uta udei unong paiden the day namar kata ka daw ka jing khot kalong yang ilang baro bala dangi ngilap ya lade bangilap paiden yanu jor bat ki por giba Piyok mat ya ka jing penem ka jong belai pimat ya ka bor ka jong belai pirhem ban syakriyo belai ya nu jor bat menta le se pishem ya lade bakala don ka jing peja ha ka jing em bakan jaman sem kata ka de ka jing paiden lada jaba utrai jisu unwan to tiap banginam don benta ka jing rong no ladang nginam syak rong no ladang ngidon ya ka bakum kata ka jing long ladang ngila paiden no ha ka men sem jongi Dei namar kata kadau ngihap banjit yala de. Bon sen hagi balang bon sen para banget ngijupet. Balada utai uwei ula paiden ngiyo i deki kemat bagan jado ba ula paiden bat umlek jing seng syo ula poi syo kepertai ngisngau ba yala de ko bangim lai namar ngingi dang lek jing seng namar ngingi dang yashim benta Hendrai ubelai pat ubapet na jerong uyo i ba manga lei se yo bangalar kampai din kam jengai ban ya utai ubam le je sengsho namar ba ya ka jing pai din omla ban bishar da ka jing let bat bom le je seng ubreu hoi kalong ka bakor dor ban le se ki jing seng ngamut ban ong ba don kam ban le je seng hendrai ka ba ngamut ban ong ba ngimla ban bishar ya ka jing pai din tang na ka ba ubreu le je seng lane tang na ka ba ubreu udang tista ban le je seng ka jing pai den ka deite ka ba ma phi dala de marwei phis ngotho halaga dot not ka jing ya de jong phi badu blai ka long kum no dang rhem ne em dang ya jan ne em dang khloit ne em dang bang ne em ban syakri ublai dang bang ne em dang jan ne em se ublai nang san ne em ha ka jing em bakan jaman sem balada ka don ka jing hiar kata ken kadai ka jing pai den tengi haban pla ya lagi pop yo le se nakanora kanu ka pop ka bangile nakanora kanu ka dau kinora kinu ki jinglong ki ba ngemla ban i no ya kita ki jinglong ki ba sneo le se dei na kita ki dau
ngihap ban playa lagi jong gipop ban ong ablay mahap yanga ngawan pai syame ngakala kabamot ngawan pai syame lane yo le se na kanora kanu kadaw nginwan pai sya ublay ken tongin ya pule na gabaning kong Petros arlenong dekat ba arpusan kaktian ka jong belay kapan kan mau yangi ya gini kijing shisha ka Bible ka ong namar pila julek sakama kum kilang berot Henry menta lapan pai pat ia pi sya unong aplang berot bad unong syarai kimen sim jong pi dan namar kata kadawat nem sakama syo mensyua pilong kum kilang berot ke bala sakama piyaj halaka jong kamon Henry menta lapan pai pat ia pi nakataka jinglong sakama pila itu ya ublay pila let ye jing sang pila syakari ya ublay ubalang unong syarai ya kimen sem jong pi te wat nam pai den syo ken bat haka siti beneng kong yones iwei kendai hang tu ka jingkular ka jong belay yangi kalong balarangi pla ya ki pop nyuan pai syo ublay daga jingkala ka bamot ublay un map ya ki pop ke jongi nengkong siti nengkong yones iwe kendai ladangi pla ya ki pop jongi ulong ubayai ne bad ubahok ban map no ya kita ki pop jongi bad ban penkhoj yangi nagabam hok bara te kat kane kalat kat kane ka kabu ka jingkot ka jong belai tongin wan pai syo belai tongin pla ya lagi jong ki pop ban ong trai ngadon katang-katang ka addiction na ka jing em ka jonga kadeka pop ka ba pen pai den yanga penlong yanga bangan jengai na me ablay ndai namar ngadon kata ka jing melen basneo ngadon kata ka jing long ngamla ban ino ya kata ngatip ko trai bakata kalong gaba persya ya me kalong gaba pensngosi ya me ya rab ya ngatrai banganla ya gaban ino ya ka wan pai show belay ya tu ho belay pan no belay ya kabor pan map no belay pla ho belay ya kita ki ai baro ki bele lendet baru belay un map bad un pen khia ya kita ki jing pai den baro te tau belay un kerku yang ni kumtu ngila ban pule ban ya puson ya gane ka subject syapang ka jing pai den tau belai on ya rap yangi bahkan nem long tang ka jing pule ka bangila tip ya ka bat kan kut no kumtu henrai tongin ya pendon kama ka jing em jongi bamalagasngi ka warning naga benta jongi kalong baga jing em kristan larangi pai den no belai ngin do no ya ki ai baro bat kham tam omdon jaka haga hima ki beneng ublay on kerku ngin mi nang ne rengkat barga jing duai ban pendam lot yalade banong try ngawan pai syame bat scam ya ka jing em ka jonga te tongin ye shim mentalang baro ngin ya duai lang ngin ya bu ka jing duai bakar pang bu belai ya lam yangi bat ngin nang yo ya ka subject ka batmai ngin ya sedang hagane ka tayo ka banwan saki wei pat ki subject te tongin ya yang lang baro ngin ya duai lang